ketika sini ke ba ni song tenat bat ni song kemen bat ni aingu ublai ba ketika sin ke baningkong ke ba samla jengi Steve Jerwa bala ban poi hak final nei ke wei pro khat kalong paro ketika jialam ba start ke jong blai ke ba Steve upoi sakani ke final tingilong ke jing kemen ke ba kraw ba namaru Steve onsa yakun hak final hak nyau tarik ibnai November ne sipo wat karwi tarik November ka final kan long te na kentu ki pai ba akan long bala pen kre ka grand final le jong Steve Jerwa un yakun bat taki snar nong sha ki ba tibet jong ka India hi bra kowai bat ka kermen ru lingba ka jing kersan jong pi ki pai ba na ka por ba Steve ula ban poi haka buat ka bakhlain ma ka poi saka buat ka bakhlain ba limba ka jingkersan ka pai ba jo ka jalam ni halia bra poi bang so ban aku bleiru ya isa iba el hek iba nado basdang ba Steve lami ngila ai jingtip sya isa ba el hek balong ru i MLA jongka nomon song konsensi blakloi ban simkhia mar ya pentip ya kan ka jing sajit jong Steve lakloi ban simkhia ban bare sharum seneng ban ya trelang ndak benta ka jing job jong Steve Jerwa keblai sibunsa ya ka jing lakloi ke jong pi ndak benta jong Steve Jerwa ban nga so ban aku blai ru ki bahaya sem jong Steve ki ba layak keluai ban ya trelang mo mon ni mare ladu basdang bakut ngi mare sharum seneng ngi donang bat i saru lai trelang ni kapor bat aku blai ru ki pai ba iwei ki ba layak hun ki ba layak trisitam ban vote nam tajung Steve nadu ke basdang mo hadu mentah hiru pidang edan rengkat senda bat kalong gaji sarong ya ka state mi khalia jungi borok wei temo samla khasi mo lala ban ra burom ya ka jelaj jungi te ngai ku blai ru ya ki youtuber ki bala ju kersan bah ki bala ju share ki bala ju tenbi ya ki video kumno ban vote timba kini ki youtuber ki bala shina ya kita ki videos ban pensu thu ya ki pai ba kumno ban vote tu Steve lingba senilai ban dan sekar kulai sigo ni pi ki youtuber ki ba la kuloi ban dan senda lang ban ni nak benda jong Steve Jerwa akan dikepur dengan ai du ka jingkren na i kimi mo kimi jing Steve katukat ni ka jingkren na kalian ka jumpi bapin ai kublai ru na mata ki pai ba to nang kam syap ai ngo yu blai trekenrat ba ulabu ula thau ya uni ukun jungi ni Steve Jerwa ba ula poi akan ka thong mata akan ka final te ningkong ai kublai yu blai trekenrat na marba kani ke jing yai nanti klem ke jing plelat plinti no minum poi ha kani ka thong nga ai kublai ru ya kilok ki jor ki bahayeng bahasem ki kha ki man ki banajan bana jangai bakin yosngau ya kani ke jing kerpat jungi namar ba ukhun jungi mata ula poi ha kani ka thong jongka final te kani ke jing buat ru kam dai su ka ba barus kata ngi buat ka dai tang sanpo buat ha kawai ka ap ndre menta ka yo bro artali ka mot san spa kawai ka ap tia kawai ka mobile sisi hajar ka bot ban bodi u teng ai ku blai ru kurpang ya IMLA jong Steve Jerwa ude ukun ubadon bok ngilayo ko mi ba elhek ibalong ukni ukpa jong ngikiduk kirangli kiba yalam nanti yakini ki postar kita poi keleng boro kawai ka jelami khalaya namar nakini hi kibriu ibomnang ban boru kila yo ban bot nakani nga ai kublai phi ba dan bok pinyo kamet ka basait ka baklan ba pinang yo ban yarap susu ya ki weiru ki badon kalat katalenda ki wei ki jait ru ki ba mi napo ka konvensi jong phi ba ublen kurkhui ka yang kasem jong phi gumba pila senyang pila bot lang ya kani ka kur Jerwa jongi bakti kejat hadu kini kisngi ru pidon rekat kublai sibun ya baro ki press ki media ki pajba ki ba yosngau ki bakpek ya kanika media mataga sngi ki bapuli kot kubor ki ba don ki mobile ki bomnang rus ngobha bakini batai lang kenang bang nginyo ka jingjob ka bapura ka jela jongi hi baro ka wei rangkat batakur ka jongi ngai kublai ya ka tim jong ka amdaru
lengba kejing alam jong I ba kitbok thaba kaniru kan ki rasong lengba uni kunjungi ba la ya lenti mental daki arna lai banai ya lenti rang rekat bat I ni ba thaba presiden jong ni ka amda te kublai subun ba nadu basdang hadu bakut kajing job kamdei tang naliang jongi ki bahaying kajing job kalej saka tim jong pi kajing job kalej nam tau MLA jong ka nong song kajing job kandej jong ka jelami khalea bro kawai kajing job jong ka India hi bro kawai kumba ula pen I ya kan ya kadak kasien belain kerku ya pi press ki media ru ba pila pen seprang ya kan ya ka kam kenang ba kiwe ru kin yo I ya kanuksa jong step ka de kanuksa ba bhanam ta kisamla kibala san larang ba bat ki bandang wan ro kumju kublai sibun kublai sibun I pibara dingkong nga ai ngui kublai bau kun ngau la po sedu sa kathong to kainak te nga kwa ban ai kublai I baru da el het ade MLA nak te jogi nom song nadu dingkong ila tersan bhai Steve te mentah pada la de kapor ban buat las tang mentah tayo te nakawai ka app hila ban buat san spa tali te kadon artli ka app kawai Sony Live bat kawai ka lens scan te san spa tali hila ban buat ka final kan ulong si pau bat khat wi tarek sakawai par ngakwa ban ai kublai ki media press barok kawai ba hila kersan bha Steve ban pin sapriang ka video jong Steve ban buat kumno ban le kumno te kublai sibun ki paj baru barok kawai bala kersan bha Steve jawa kwa ban ai kublai yo barok ngamla ban jer kertek namar barok hi kawai ka jalala support bha Steve kublai sibun